National Party Kim jo sutenat ban pentre kam ya ki isu jong ki regional party ka parti SPDP marway lado pajba au ai ka mandet ikwa basen syar marway ngange bernga kermen ba ki nongstoin ki jit ya ki briu ki badon ya kata ka jingyui ya ka reniang jong mai hoping ka jingdon ka ni ka jingkle jai briu hang ni te nginget ba ki don kam yu briu uba kuta uba kha uba pun hang ne hiru kamdei banga kren ya kata bagi banabar kimla ni election ten rei uba tip kam haya ka jingpang juga konsumsi uba tip kam haya ka jingpang juga border te imla len hing ande himang au hunmen ya kini ki para jonga berkhot ngade ukun ka mariang ngala manong ngasong hang tu ngale school po radonga ngatip ektin garo ngisong jan badki te ka tin tengam kerdu te ka pisah dengan kerdu yang am ong da ukun lembut lembiang nang tinari muliang jong ram rajar ngam konsumsi ki oinga perlu buit baro sesisin ngapriang subhai pi sya ketup ke bathamai bat ke bekerpang ha ke jingya linti sya ke election MDC ar hajar ar hosan menta ke kinti nginya kindu bat ya kren bat presiden jong ke HSPDP uba KP pangnyang ban sngoto kindiat halor kita ki buit trekam jong ke HSPDP bangin sngoto ru kindiat halor karai bakaseng kalashim banyakun ya kini ke election marway but kiwe kimat de ka Hill State People's Democratic Party ne HSPDP kadai kaseng riulum kapapaw ha hakajela Meghalaya laseng yakada uba hoping stone lingdo ha usnem khatkhandai spa hanriu phokra hadin ka jingyapai na ka all party hill leaders conference ke HSPDP kaladon yakinong mikmat hakayeng dorbar thau an jong ka Meghalaya na do ka election ka baningkong ha usnem khatkhandai spa nyoko ar bun sen ke HSPDP kalalong kawai na kiseng ka bajulong dekhot ha ka sarkar senrop nenta ka wat ke HSPDP kala pinyeng laki jong ki kertong banyakhun marway shimet but omshu hapo jong ka lama RDA Ningkong aku apin yetu ye ki nongpek ki jongi hakani kapor he ngidon pi ngadon ang ni menta hakani ka jaka ka ba kadon entry point jong ka surok nanong feng ramra sidu kesai but kini ka bang ngadon ta hang ni ka de ka entry point chaka ramrai jerngam constituency kata ka de ka jaka ka bang yeng ni but yeng ni ka signboard kani ka ban poi siya kesai kini ka surok tang baka patpoi but kalau ban poi sidu ka Goti Airport kumba cispa arpoi kilometer nang ni ka don ka jaka ni ti kindiat nginya keren halor ka MDC election ar hajar ar hosan tu nginya sedang shwa na ki kertong jong ke HSPDP flap mi la artili kilis dengan bakla manga lumenta flapnya tu nginya kindiat alor kabut terekam jong ke HSPDP menta ka kenti ka HSPDP kum ka oldest regional party jong ka ni ka jala Meghalaya ka bangila seng ye ka ni ka HSPDP ha ka sem ka kana ispan ko prado mai hoping bat kinong elam ki parim ngidon hang ni ya ka manifesto ke ba mangi ngidon banyeda kerpang ya kani ke jinglong kerpang ke jai mri jongi ke jai mri khasi penar ikam fokus ya ke khasi penar om su se Garo Hills deng si trelang par Garo Hills pat kini ke parti ke bangila yeng nadu pasang ka balong ka parti ke bayale ban penyo ka full fledged state ka sem ka khandai spa ni puwei ni puar ngidon giju kin norim ke baskem banyeda ini ka khendo ke siap balong try mangi basen syar mangi ya ke jinglong try laga kendau simet laga kendau raj laga kendau lau kentang laga kendau jong kikur kabar pade ke poin ke bakongsan e galong ba ngikwa banang pentlan yesu ya ke bot rekam jong ke 6 schedule kabala pen kubor ke constitution jong ke India
kum constitution aspa sa pusau but kani kandai ka sti jongi kandai ka ikhtiar ka jongi ka sik schedule but ginang panbahaya ka te ban penlong janaya ka bor jong kani ka sik schedule kat kum kani ka constitution haka para 12A clause B kapara 12 clause B ni dawa bat ngin jai dawa ba ka sarkar India kan amen ya ka sik schedule da ka ba shuweng no ya ka kantin president hakani ka para 12AB bat banbu da ka kantin governor haka para 12AB kamamut ba kinu ki ain jong ka sarkar India kum ka CAB nene kum ka CCC bat kiwei kanam la ban trekam ban apply ha po ki schedule area la dang iweng no ya kanega kerteng presiden lelei ka jilong try ka kendo ka siap menta kum balong hawas ka siyas jongi ka sarkar jongi kamla ban ai license ya u doyong kamla ban ai license da ka dis council lane da ka state government namar ba kala trekam ka 12AB tengi dawa ba dai ban amen ya ka 12AB baka bor pura jong ka kendo ka siap kan ka state Meghalaya rengkat baka dis council namar kendai pupra person ki kau giptap ki kendo ka siap ki bron ka jilla Meghalaya kimdei jong ka sarkar ki dei jong ki pajba tela ngini osa ka bor thau an kumnu ban penyaj ya ki khlau ngidon ka management and control of forest act 1978 ngatho ang ni haka constitution bangin yo ban control mangi ya ka khlau jongi ka baha ka jurisdiction jong dis council bangin control mangi ya ka kendo ka siap ladai umawyong ladai umau magnet ladai udoyong ladai uranium balada ka 12AB ka empower ingi ka pamud ba ngimdon ki safety ngai wat ka India ban kata igi kendo ka siap no marba kala long ka bor pura ingi hende hedu menta ka ay ka siksidul ka khate ka bor jongi ha ka para 12AA nagata ka daw amen ya gane ka 12AB ay ka full power yangi kum ka judgment ka balong trial no siap bergerti gustur kata ka dai ka ba ngidon kum ka manifesto ka bang yang scam ka Asia Filipina do bastang ka hadu menta sanpo sans nem tam ta Tamba kumba kalau mentapat bapang niang iba kata 6 schedule kala susakut no tang hakaleer ngi iba kadi kadaw jong ka state government kadaw jong ka sarkar pedeng ba hadu mentaru kasakut sa hangtei de pinda kli no kinombe ngi nang ning la deble la kamram la jong taman nang tengi up ya ka go ahead na ka sarkar pedeng beli ka simpor hadu kata ta problem ka balay ba omsom la amen omsom la empower fully ya kani ka dis council kadaw ba kadausan baki pajba jong ka khun ka bri trip bantip gede kani babaro kini ki national parties mo ki national party kim jo sutanat ban pentre kam ya ki issue jong ki regional party beli vi kim sutanat vi menta su ong no menta ke congress lani ka NPP lani ka BJP habong national party ka bamur ki haban pe ya ka interest jong bar khoj dari India te haba mangi bedeng yong ka regional party Hill State People Democratic Party ka party ka ba take care ka jilong kerpang yong ka jai ben riu ka mut ka regional party lada a hangi ka bor lada a hangi ka jing sar dei mangi ban kren manta sibu lada ka congress trading license ka ko aman ai hapo ka Meghalaya namar kilong national ideology una Delhi una Bihar una Maharashtra ru ham ong dos wait porlok wait kata ka national interest whereas regional party kamut specifically kalong ba ni take care ya lagi jong ki tribal people in the tribal area in the schedule area that is a bit different so the national party does not take any interest ban penurlong ya ka jingdawa jingi na marba kakta ya ka general interest dade ya ka national interest jong ka national party Tapi mo banong lada ka HSBDP kayo bun tili kisi sa ka job bun tili kisi sa kanila election kala ban implement yes, bud ya kata ka 6 obviously amen ya gane kadai ka issue jongi tenrai ka party ka ba page na ka banta ki pat ki general interest jong ka congress jong ka national party jong ki we te lada ki kile kum ta ki susi ki we pat ki paralok prajor ki we ki state te kila ban mai support ya ka party jong ki kya pa politically ya ka political interest jong ka
ke parti jongki. To ke 6 schedule ke datang ke way ni kita kimat ya keren ba kibriu ke keren ni ke porsho jong election. Hene kadang don sa kaway pat kata ka kamat ba kibriu na kani ka jela ki kwa bantip kanja ayu lasai la singi kata ka ILP sa kaway ru ka jing kentup lang ya ka kitien khasi bat garu ha ka 8 schedule. Kay fidam nong halo kini ki atli kimat. Pi ke jingyeng jongi pin pai ki mes ni manifesto. Mentala pin lej ban kmi ya ke manifesto jong ka uno kanu ka parti. Jong ka wewe ka parti pin semba nadu ba seng ya ka kim jubu ya kane haka manifesto jong ki ban pentrai kami ka LP. Ngi labu de ki purpose ne menswa haka ne ka manifesto jongi. Ki wewe ki parti kim jubu lese ya ki wewe pat ki agenda mta ko pi ya ban penitu ya ka tin khasi. Regi sutanat pada ba menhagani ba Asia SPDP kalong part and parcel jong ni ka government. Part and parcel jong ni ka government. Wala kibri ki keno ingi balai phi trilang ba NPP. Ngapan sai bangim dai bangi so NPP. Regi don hang ni ka manifesto ya ka bangi ni trilang ba kanu ka lok dia kanu ka party ka badon kata ka jingi menjur lang ban putri kam dai ya ki katu ka ni ki mat jong ka party ke chongi. Te ha ka jing trilang jongi bat ke NPP bat ki we ki party ngi ong ngi trilang halor ka norim bangidan hang niki manifesto jongi ka ILP ka chimi thu ya ka tin khasi ngile jitawa na ka we ka por ke MDA partner jongi po ka ke NPP ni se trelang kalong bato ye trelang ni sim katung ni tli ki agenda ki common agendas ki jongi we ki party te hangta ni se trelang but ni sutanat ba hakan ka MDA government collectively la sim ya garai ban pa je government of India ban itu ya ka tin khasi dan ka tin karo kum ka tin kaba itu keban penrung haga schedule kaba ar pada ka ILP ban pentri kam po gani kesela ka sungi te nakata ka daw ngi kwa ba ngi trelang hakanung rimba kani ka government ka sungi kan buddin bat kan yada wa ya ka surat India baga ai ka ba mangi kum ka jela wala gidan sibun ki party hoy tanggawi ka sungi la ai ban pentri kam ya ka ILP bat ban pentrai kam lane ban pen urlong ya ka tin khasi ba tin karo te na kata ka daw nga ngej ba ni don kam ro ki khep ba ki regional party bat ki national party na ka ka common interest jong ki bri jong ka jala habani trelang Te hawang ya keren sepang kita ki jing ye trelang hakani kinti kayu ka HSPDP ba ka UDP kami trelang shua ka election bali kata ka jing ye te kam don shua pejmo kani ka RDA nadu basdang hadu mentangi layat kumba de ki putli gesnem kajing thu jong ka kalong bani trelang na ka banta ban thau ya ka sarkar lani ban thau ya ka isi lani baladon ganu kan kamat dawa jong ki pajba ki bakta ia ka jamri bro ko bai ka baha ka manifesto jong ki bat jongi ka don lang ini trelang ya kata kamut badai tang ka parti laga jong ka parti bat kadai tang ka jing trelang om haka dur jong ka post haka people alliance handai ngi trelang na ka penta kinu ki khep ki badan kam kum ka jai mri bani trelang bat ki parti kumolong menenga ong shikmat bawa ki parti national party ru lara ka dan kam ka issue bani trelang ngi trelang dan kali pasal ba itu kam don kata ka jing ya thut happening ka UDP bat ke ngim dan jing thut area ngim don ke jing fer jing mot ngim don ke jing thut balar ka dawa min trelang na ka banta ka district council haban form ke isi ngilong ki bala kloy bani trelang na mar ngilalong lepa ka patnar min trelang bat dai tang mangi ngidang ya ong ba ngangit bat ngakrmen ba imat kelalong riti herpating baka jela jungi lani ka district council jongi nimla barbor ban thau tang ye ka wei ka party pi habangiron hakani ka democratic setup bunsin ngi habani trelang hakadur jong alliance tela rangi laron pa ka regional democratic alliance nangej ba kata kan long ka ba khamba shishu namala tip sai ban da form ye ka isi wadaki kumbalong man hakani ka congress bat ka NPP hak election ki ala ka jong pi tenrei pimla hi bandina ya ka fact ba anda badan kam bada ki ong ke congress ba na ka benta ka general interest jong ka party lani jong ka jai pen riu ni ha trelang tengila lai tengilon pa ka shatri trelang bat ka UDP ngin ha ban yai trelang na masung thu ba marwai ngim la ban yang
balik kali long tab balik ke HSPDP kum long fi mene kadai kata ka regional party ke bala last lamba balik bi happen kershan tang ye ki party hatu kadon em kata ka jing yu i jingai jong fi ba to ke HSPDP ru kala ban long kata ka dong yalam ka ba khle do Fi nim so kla ya kata na mar ka long ni ka parti SPDP marway laro pajba au ay ka mandate ni kwa basan shar marway henry bunsin ni ay ka ka fractured mandate ka ba ki ba bun teli ki parti ki ay ka jingjob te pinlik playu shu ba wat u BJP haga jingilam jong u modi i bro shir india ka bana ba kin shar marway ka parliament kin yo marway ka majority at the end of the day wah bandon khalai ka saw ka san liki party ke India blok ong ba ki parti kumjungi ka Congress tang marway ngin share ke India ong maki ni khel ong mangi haka ba kut ke habdon arpulai te ligi parti ki ba haka kerteng jong kata ka spirit of alliance fi te ngangej ba ka spirit of alliance lalai ka parti he na ka parti re tu imat gre ka needs ba gre ban long kumta nadu national level politics hadu ki state level politics Hindi ada hangno rumah hangno bagi national party kisan shan marway lani ki regional party kisan shan marway dai the rest kalong ba jan barok hoy kidon haka alliance haka rensan jong ka alliance kata ka dei ka bala long bat ka bala ja ka bala long dok long sam haka India lani haki state ba per bar haka state jungi kumjo kata ka dei ki shafi tiba pangyang aku IP pini tu ingi kindiat halor kita ki kam hilale haka por phidang long u MDC jong germai jerngam to ngalalong MDC haka sem arjar khandai ngajok tu MDC bar ka arjar saur ngajok MDC ti ka kam ka bong sanai ka banga yo ban trai kum MDC kamtam haka konsi bar ka long ro as a part jong ka HADC mo ka kalong ka ni ba kadon ka thi ka langpi sector yong ka right masau hangtu but ya ka tu ka jaka om sumla ban itu daga dis council na du ba wan ka dis council hadu ka arjar khandai dei tang ka por mangalok MDC ngalok ia belaka maka tu ka jaka la spen page daw ni usim ramrai ini galanti ka biya usim ramrai de ka sha ka ba sansaron bor bai u asam lengba ka jingdon jong ka wi jong ki pulit asam hang tu hi te na ka jinglong MDC ka jonga ngayo ya ka ban ki pajba ki dawa ban ong ba to itu no yangi ka right masau da ka dis council namar bo shikata hi la itu ingi tan do usim ramrai kapalai ke we ke hima ka bla du no aki por menshua te de ka por molong MDC bang wanra ya kane ha ka jinga kren ha ka isi bat kumjuru ha ka house jong dis council ong yang itu ya kane ka jaka na mar ka de ka administrative unit jong usim ramrai ban itu no directly da ka board jong dis council te de hang ta bang yo ban thung yo serdar hang tu sansnem bat ter khoj mata kadang don ki development ki ba ki tu ban pelong ya ka kum ga hima simship yang sa jisin pat ngidang don haka jing study ya kata la kala bandong ne tenre ngilala pat ban wanra ya jing itu directly ya ki erstwhile khasi state kum ka dom sa hondai haka direct control jong disongsil ka haka por jonga haka semajar kandai armut kita ki kertong bang akwa ban ya keren khambanya bat phi ba pangyang kata kalong ningkong i kong badari tiling do nong laj nei beli fis ngo ba idei itai kertong ibabit ban mikmat na Kanongstone constituency pi ka badari ti ketika kun pasatra jong e silenter me ilong MLA khamta ma ka por bila no kamet idei me i bala like playing ya kinong stone ba kinwan hing me e iba priang haying iba aisha haying iba aikwai haying iba pej ki kam ki jam jong me e berkot fi ka long lepa ka service part and parcel ka long ba ilalong lepa bar ki paj ba jong Kanongstone constituency kata ka dei ka relation jong ikong bada mai pe Kanongstone ka bar pat ikong bada fi idan kani ka potentiality leadership hai ka bal hari iklen mai ya kani ka manifesto jong ka party dan ki mo mai hoping idan ban hikai ya longdin mandin ka jai ban riu dei mai ba jidon barabor hapne aka kamra jong mai be kren iba dorengkat habawan mano ilong very interested hakabede bantip ka san perthai ka san himasima but khamta me ilong well known ida tip janai jatan ya kaneka issue jong
ya ka isu jong ka HSPDP bat habangi tho mangi ya ka ne ka ya ka jingdap san posnem ka party jongi ha ka tu ka jing rakhe ya ka golden jubilee baru khoi ki materials more than 50% ki materials ki information ki jingile hill state no rest de mai ba tho nang ta ka ideology jong ka party mai ba tho ya ka lenti ya jong mai shopping ha ka jing chakri san pho south league system ku MLA but MP but MC ru de mai ba tho but ilong ka briu ka ba si posnem tam harin mai mentaru iba jutrai monsum hai ka party Hamotion root, haram rai, motorishan, berikut jaka. Tinggi iba kadai ma iba biangtam, banlong ke sintur, ya ke isu jong mai hopping, akan nonstoin ke susi. Inlong mai ke sintur ke biangtam naka ke mai ila penrung hai ila hikai ya ke parti HSPDP. But suppose nem tam im judan, segiwe par ki kam tang bani trilang naka banta ki isu jong ke parti. Berkiwede kibere nam ta ka best interest jong kibere hukum hakasti berkiwe ki seng balang ka idan tengi iba kadai ka briu ka biang tam ka ba keluit ka bor ka ba tip ya ka rim jong ai shopping ka ba tip ya ka donut jong ka HSPDP ngange berna kermen ba ki nong stoin ki jit ya ki briu ki badon ya kata ka jingyui ya ka reniang jong ai shopping kum tang ibu ya iban long ka kandidat hanta bat nga iru bagadan ka respond ka ba long very positive ka balong ka plus point ni ka party wa langin sapet sipor ka jing man su mai shopping kum gaing ka sem ka party mentai dei mai balum lang ki long kami ki rangba bat ki samla te ngangai scam ba ka nong stoin ka si kan pediang ya i om tang kum ka candidate le kum kan no yalam ru na kam ta ka ri ba ka chai bri na pleng ki long kami Top, kini yang apa sih ubah martil mukhem, namun ni klemi i kerteng jong i haka list beningkong ne haka list kaba aru. Hilapan hadu kaba lairu. Tu hilapan pensangi kindiat bapang yang beli kali long kumta. Namun udah ubriu belayau ha kakam san pertai ubriu bagi maukan ro constituency ki briu na maukan ro constituency hila itu ba ki i berburong. Oh. Pi ni duno uni orang ba haka ni election. Kalau ngajing du ka bakrawai ka party namar kam dei na kanu ka daw thut lene ka daw mong lene ka don ka jing bom su jumut ka dei na ka banta ka ne ka jing sitom ni ong ka hell issue ka jing bom kwat bom ke su ka met ka phat lai banai swa bagin lek ban banai ki card candidate ni dale shong bun sin ni dale par khat kumne bun sin mar khamat ka man sim jung i ka sirhem ka met jung i ka tlot palat tena kata ka daw hapring ka jing no hi ka met ru ka ata jung fitip kum pakalong bara kata ka jingom la si jong i ban yai ban yeng tengi ban sing ha padiang ya ka jong jong i ba in haban shong no ha ka ne ka in shong thai no ha ka ne ka election namar ba ka jingbom don ka met ka bakhia but ha ka jaka ka jong i ha ka jingker ki ka por maknaru you don't wait for orang ba iba tourist iba don ka ban sim man shakri ya ka jri bat yangi ka party ilawan sakmat ngile kren ya i bat ngila bu bijli da ka suka san ya iba tourist haka jaka iba martel iba ka jingbom kot chu ka por ka bor ka mi meta hamaran jong ka election MDC kata tahu ngi hapan kediang ka jing shong jong i shong thai jong i na ka ne ka ban ya contest ya ka ne ka MC election Minya pasha ram rajar ngam kendiat namar kene de constituency bapin yakun ya kene election matau senam Kidon katuk ni kertong nak kibai pat ki political parties ki ban yakun persyabat pi don jing shong sir eru em pi ngang hamdon i ka jing shong sir haga ne ka MDC election but upaj ba jong ram rajar ngam konstitusi hot menin ka MLA ngaladu no ya ka jing job da ka chispa forward na ka daw ba ngapurom ya ka sentiment jong ki parlo garo baki kwa alo jong ubriu la ujong kurujai ki ong mo tre ka MDC election man ta kum bagalong ki sutu ha ki pajba uba kumuno ubriu kin pha se dis council lesi ngalapan kam mga khambit kam dei kata ndai kila tip kila yui kumno ka jing tre kam jong ba pangniang lesi jong kini kiwe ki candidate jong kiwe ki party
bagi babun gede junior ke bedang wan hakaran san jong kaneka election tinga ngadon ke jingkremen ke baskem ba namar ngadang don ke masim ban sekri ya ki babun ki kam ke bangampar la ban pendep kumu MLM ni si ba menshwa bat ngam song thai ngangai kata kadai ke masim ke bagadon nga ka rungru ka pen sngauru ka pen ajru ka pen yuiru ya ki pai ba nyo konsumsi tadi hang ta ka banganga ngai ba ngadon ke jingkremen ki pai ba kin ai ya ke jingjit kin ai ya ke jingjob ten rei ki parti ru ngambeng ki don la ka jong ka jingthum ba ten rei ngai ba ka konsumsi ramrai ka pher na ki par ki konsumsi kumno ka jing pher jo kalong ba habangan rung sibit ka konsumsi haban kren kumba lai sau tuli ki jai tin kasiru ngap kren ka tin rimen haban kren ka tin muliang jonga haban kren ka tin maram ngahaban kren ka tin nong trai da pois lang dong dai ngahaban kren ka tin nong lengam da pois tai semodeng snam ho nang tang haban kren ka tin garo da pois aradunga malang kuna kersai ngahaban kren da ka tin nepaliru la da pois bolang kami pinang lu kita kintin berkhon ban keren ublai lu ai gran yang ada ka tin sudah ta pisang aduna mo ngamdai berduk lu ngamdai beruspa tang ha ka tin ul ai nga namar ngari ukun ke mariang ala badong ngasong hang tu ngali sekolah pora donga ngati bektin garo ngisong jan barki de ka tin ngam kerdu de ka pisa de kerdu ta te Henry ban suk ya ke yesem ban suk ke akreni ki dong kendong gojongi hi ngasong tu ba ki pajba ki pudiang ya nga bang akreni ka tin yo ki de marba ka pensuk sibun ya ki ya kanu gono ka jing akren ka pensluri ki pajba lagi long ki temen lagi long ke samla lagi long kami mo te kata kare kawai ka ba arpat ke jing don kani ke jing khle jai buriu hang ni te nginget ba ki don kam yu buriu ba kunguta uba kha ba pun hang ni hiru kam dei banga kren ya kata ba ki bana bar kimla ni election ten rei uban tip kam haya ke jing pang jo ke konsumsi uba tip kam haya ke jing pang jo ke border te imla len hing ande himanga hunmen ya kini ki parajo nga bar khaj ta kata fi te khadu khatwa ba pangyang lingba kani ka jing yakren ka jongi Hai. lingba kani ka platform Didi Meghalaya ke kita ka jing kintu pidon ban ai na ka benta ki pa nong thevut shabe kini thevut hauni u banai ban sawan Nagaliang jonga kumu presiden yung ka parti nakamenta baro ki konsumsi ki bangi penmi ya ki candidate om baro khoj ni penmi harilum kasi bari jancang idon ka manifesto ngilabu hangni ya baro ki nongrim jongka bani kerparu hangni bat khamta me ka banga ngadon haram rai lelei ka company penbai ju puru sam ka badai ka langpi sektor kandai ke jingpang ka banga tharai kan sitom ban sim bujili de ki pat ban yakren ka bala jerwit ka bala jerwat da ki sanpau da ki san snem de mentapat ka jingdon jongi bar ka MDA government namar nga sutu maka parti marway kamla bani penbai ju puru sam la gadon makna hagane ka manifesto ke jonga idon kami ki national party ngaung lu menne bang haban trela teni bag MDA government hak leadership jong Konrad Sangma unlong ma ubala ban ya kren face to face ban ya respect geliang iwe kamtam leadership mister jong asam bangingi kendu borabor ubaka leadership jong biswas himanta biswas serma shi mister jong ramnya asam haba ya kren habangi ya kendu ike mele jong asam haba ya kendu ya ke jingyal enti jong leadership mister jongi udon katuga ka buram kaliang bat naki khat artli ke jaka ka jia kilia persang khat artli bat ngayui bat ngalap dale dehi banap baro ki ship mister baro khoj ki bakini ki artli ki ship mister kilong khamdon interest ban penkut yo pudusan pi tengaru ngadon hakatu ka lempung tambah ke second phase kamlong umta ba pangyang beli ke simpor hadu kata to first phase ngila adap ke second phase beli ke kamlong jalan no bade second phase ka jing jalan kalong ko way menin kadon no MP election Rel ngile som ka regional party jong ka west ka sil jong iro bat jong ka Kamrup district ro te men hagane ka wan sum ta ka election DC ten re phinnam de ban klet ba kidak ki bala lam saka final solution hi ya ka yo boundary hi pisa kam sada manu
ban palat ya ka jingla jong ini armut gilir ban menta enom padon te habadang don ka por jong ni chief minister jong i radon ka por jong ni chief minister jong Assam bagilong ki chief minister tong ini yang ngej ban ini up bakani ka second phase kumba kila don ka ka commitment ban pendap ngin ai ka trust ngin up ya kata ka ba ngila ban poi dese sya ka thong dan omlong 60% ru bagi don ki sektor ki banang la pan pendep dak kini ki armut ki leaders jong kini ki atli ki state ki jongi bapang yang nengan khot pi khun kamar yang khubli sibun ngade oh yang am yong da ukun lembut lembiang nang tinari muliang jong ram raja ngam konstitusi ki khubli sibun kapor ko jofi banakit bok kit ruang ba thank you kaparti ki jofi ba pi ru pinyo khet yo tau so ubatiang au ni banai wan sawan khubli sibun thank you